Katba kiba bun ki paidbah ki dang ïa ap ïa la ki kyrtong kiba thep kyrteng ha ophis jong u DC ka West Jaintia Hills Jowai, kawei ka bus kaba kit ïa ki nongleit jingïaseng kyndit kynsan ka la leit tynrah ïa ki saw tylli ki kali rit kiba dang kamai hapoh sor Jowai. Kane ka jingjia ka la jia ha ka por nohphai sngi hajan ka ophis treikam jong u Deputy Commissioner jong ka West Jaintia Hills Jowai. Wat hapdeng ka jingkhapngiah bad ka jingbun u paidbah, don bok pat ba khlem don kano kano ka jingmynsaw. Accident kari ha Jowai. Jan DC office. Wi ar le so san tylli. Bus wi. Kani mem. San tylli. Ka bus, ba bek ka bus. Ba bek ka bus. So tylli bad. Ïoh mum da pra. Da pra phum bad. Kani ka taxi nga jooh thang ba, jooh thang ba ga ïoh la na ni cha. Cha ïoh. Kani ka wi la. Jooh thang ba ïa ga. Sumo la tra itu. Katai malu mala, katai, oh, katai rong som em. Rong som em. Oh, mi ka paidbah.